Kani kan dai tang ka pulis kam, dai kan dai kalong ka jinjia ka basisha. Habaki bro kila sapriang aga kelang ka perthai. Badah baki la yo I ki khon gan thai. Katu kan ne na ki jing thau ba kan jam nang kila yo I ba. Ne ki samla kan thai. Kila long ki ba bhabru. Kumta kila sim yo kita ki ba kila mot. Tang ta ublai ula ong nganom sha yu bro ban junop. Ki long ki ba dai ban yak. Nang ne syakmat. Tin om impalat ya ka sispa atau snem. Ha kitu kisni barwat hadin kataru. La don ki ramha ha ka perthai. Ki balong ki khon ki seu jong kita ki khon kan thai jong bro. Ba kita ki jing thau ba kan jam nang. Ki la long ki rum slur ba khrau ba ki bro ki ba pau nam. Ha ki por men barin. Abau trai ula yo I hadu kat do ki sneu jong wei bro. Ha ka perthai ba kat nu. Ki jing mut jong berkhat bo man jong ki ha ki por barang. Ula sneu si bo la thau ba ula bro ya ki ha ka perthai. La pendap yo de jing babi gad hadu ba ula ong. Nan pendu khoi ki ki bro ki bangala thau. Baru ya ki mrat pa kisim. Na bangala sneu si bangala thau ya ki. Ndai trai ula sneu pha ya unuwa. Noa ula dan langu ki kun simrang. Shem uham bam jap. Noa dan ki jing thau ria. Bat ulong tang ma u bro. Ubab ha hagis ni jo. Ula im hagi jing slok pat ulai. Ndai baro ki we pat ki la long ki basneu ka pat ulai. Bar ki jing lai ju bor kala saprian kelai. Ublai ula kami ke berthai bat ula yo I ba kelas new namar ki bro baro ula im gajing im ke basneu ublai ula au hunua ngala kut jingmut pan penduk no ki bro baro penjat hiau ya ki namar ka berthai kala jelai la ki kam la jubor jong ki sina ka we ka yinglik na ka bentai la de rujak deng ku bapha sina ki kamra haga bataru ya ka daga basing na syapo bat na syaba hau ya ki sispa lai thau lai mitar kalenter ar thau ar mitar ka pentiang bat khalai mitar ga jinjrong hawru ka tulum ya kata kaling bat laj sau khu sau sentimeter habdang ka tulum bat kikrung sinai ka lai mala bat go ye ki ke khang ka krung joka ngan sapen silai ya ka berthai da ka ban pendono khoi ki kin ja ba imbaro kat ki badan ka berthai ki ya rengan penlong ka jutang bat mi khi rung sebok kata ga yingling ban ka tengah jong mi ki khon simrang jong mi lam bat ki tengah jong ki simbat be sabo kata ka yingling ya usinrang bat ka kentai na ka wei pa ka wei ka jaj berat bat jaj sim baro na ka benta ba on ripen im ya ki sim ru ya ki baro ki jaj bam ki badan kap na ka benta jumi bat na ka benta jumi ulua ula le ya kata baro kat ka bau lei ula hukum utrai ula au hunua khilek sabo ka yingling lambat ka long ying long sem jumi baro galai siap badai tang ma mai ma wei ha ka berkai baro ba le ka badai sim lambat me nyeu jur ki merat ye ki bala nyeu bagi long ki bakoi rei tang si jur pat na ga jek merat ye ka bala nyeu bagi long ka bom khoi sim ru nyeu jur na ga jek sim baro le ye ka nei ba ka we ba ko ga jek jong ki merat bagi sim on ru pen im ye ki nang bakin kharoi pat ha ka berkai nyeu sngi na du bentangan pen hap uslap ka kedau sau pau sngi pat sau pau mit nang ban penduk khoi ki ding thau ba im baro di bangala thau baru noa ula le kita baro di bau tro ai ula hukum unoa ula dap reus pak sendem ben bagat ga jing slai kalawan ga perthai ma u bat ka tengah jong u bat kon simrang jong u lambat tengah jong ki kila lai rum sapo kaling ban laj na ga jing slai usinrang bar ka kan thai na ka we ba ka we ga jai rat bat jai sim la ki long ki ba khoi ki bom khoi kila lai rum sapo kata ka ling baru noa ko bau blai la hukum adit news ni ga jing slai kalawan habau noa ula dap reus pak sendem aga sni ke ba khat nyeu jong nai ba ar ki po le ki bala kersoi na ki ki ba jeli na bo ka khendau ki thai kin sam bat ki khadap jong ka pendeng lap lewang baru slap ula ha ba ka khendau hadu sau bo sni bat sau bo mit ha ka ta hi ka snu no wa bat ka tengah jong ulat bat ki chitang jong ki lai ngut ki siap ha baru jap het bar ki tengah jong ki la le rum sabo ka ta ga jingling rengkat bat ki ru lang bat ka we ka jai berat itu ki ba ubre uri bat ki ba im haklau ki ba rit bat ki ba he ka we ka jai sim usinrang bar ka kan thai na ka we ka ja jing thau ba im kila lai rung sabo kata kaling batu dua ku ba ulai la hukum adin bu dua ula rung sabo utrai ula khan do ka jing khang ka jing slai kala ne sa husni bar ka kala nang jinleu ka pan per ya kata kaling kata ka kala nang kham jinleu bar kata kaling kala per hasla kata ka kala jinleu hadu kata kat hadu ba kala tap lu ki lu ki ba jirong tam ka kala nang keu hadu bakala kot kubah nyeu bitar alor ki clear jong ki lomba baro ki jing thau ba in ka khendau ki la yap du isim ki mrat ki breng
bagi beri baro kita haga bertai kita rimbun sim kila ya perlu putrai ulah penduk kau yang dijing tahu baik baro kita don haga bertai kita berat kita reng bagi sim kita lalai in kila long tang luar lembar kita don lembar hapo kata kaling kata ke kam siam lasdang banbir adu sispa santosi ublay siam laklet luar bagi kimrat baro kita don lembar haga ling ulah pelong ya kal banbe barka kelas dang hien yaki bolong siapa ka kendau bagi kendau jongka sudeng la khano usla pula sange barka kelanang hier suki ha di sispa santausi te haga sni ke bakhat nyeu jong nai ke bah nyeu kata kalin kelawan nek den halor ulumba hagi lentel ulum araran kata ka bru kelanang hier nang hier bat haga sni ke banongkong jong nai ko sitau yaki lelun tilapau sni ulua ulap leji khangit baru la pelaj ka tengap kam sem lawan pai ndai ke suhar keleng adu baka kandar ngam aga juga por unua ula pelaj ka paru bantip la ka kelar ngat em ndai namar baka kadang tapi ke kendau kata ka paru kam sem lalap ka bandan ka wan pai pat seling baru doa ukneri lagi baru lara ya ka syapo ula ap sah nyau sni baru la pelaj ya kata ka paru ka por jambit kata ka paru lawan pasu kadawan ra halagi sintur ya usla ding kudip padang sukhek kunta unua uti baka kelar ngat nang tahu absan jauh seni badula pelajar ni kata paru aga negasin kam sem lawan pasu aga daga seni ke panungkong jong naik panungkong berbau nuwa uladap nreus pa away ka kalar ngat no aga kendau nuwa uladip no jadi tap yang katakan yingling ukmi saudang baru yo i baga kendau kelanang thiang bad aga seni ke baar thau deu jong naik ubaar ka kendau kalar thiang nadong sedong ublai ula ong hau nuwa kaya bino nagatukaling bat lagat nga di kung sidrang jomi lambar di nga jomi sibat be yagi barok sibat di merap nang ba kila ban roy bar saplian kelang ke kendau kung daw no wala palagat nga bat di kung sidrang jomi bat di nga jomi kila yabi sabar nagatagaling barok imrat bar kisip kila yabi no sabar kaling halaga kenhun di ja jomi no wala tay keduan hau trai la sim na kawai ka jan kimrat par kisip ye balanyeu bagi long di bakoi baru la thang teli ye ki kum gajing kinya aingo alor kata gaduan kajing ubi jong ka jing kinya aingo ka lapun singau ha ye utrai baru la ong hala dilando ru ngano bo ye ka perthai apo gajing tim namar ka ke bagi bro kile ngati panado bagi dang samla gajing berkhat ki kilong di basneu lando ru ngano pendet su gajing thau ba imbaro kumbang lale hagane kasin kat baka perthai kadang sa kandang don ka ayom bet ban ka ayom ot kandon gajing kriet par gajing shit ka layur ban ka telang kasni bat ka bet ublai ula kerkuyu noa bani ki kun sindang jo baru la ong ati to kidyo bo ki khot ki ban ki khot se jong ki kinsa hakelang ka perthai baro ki merat si bar gidau kha ki ma gajing shopping ye pi labo ye ki hapo ka bor jo ki benta pila ban bam ye ki kun jo ye gajing thung ba ngam nan a ye ki baro hapi ban long jing bam ka we ka bam dai ban bam kalong ka do ka badang dan snap hapo jong ka ngan khang persya ye gani nomor gaji im ka don haga snam lada uno ship ye gaji im bro sikam ye u ngan sikam na gaji yap ye uno berat ba ship ye gaji im bro ya ki bro la thawa ga dul jong lai unta uno ba yap ni we ni uru sya yap ko we pat to yo bon ki khut ki ba ki khut se jong ki kinsa haga leng ka perthai ublai la ong hodo wa ba ki khut sidang ye mentangan perlong gaji tang bat lepat ki khut se jong ki bat baro gaji thaw ba im ki sibat imrat maro kat ki banglawan bilang bat phi na kata galing dagi ni gigintin ngan penlong ka jutang bati ya kular balado lado ru ngano penjat syuk ya ka jutau ba ida gaji slai dan lai ru am dan lai ru ka jing slai kana penjat syuk ya ka perthai kadak jong jutang ba yana jinom ya ka bangla penlong bati lembar gaji jutau ba imbaro ngabo ya kerente jong haulo kata kan nong kadak jong kata ga jutang jong bat ka perthai haman bangatap di kusun beneng daul pat bau sipeling upau ngan kan mau ila ka kular hapi bar hagi berat paro haga jing silai dan lai ru kan penjat syuk ya jing thau ba paro habau sipeling upau hagil ngan kbi ya ubat ngan kan mau ya jutang ba yana junom habdeng jonga bar jing thau ba baro ha ka perthai kata kalong kadak jong jing kular ka bangala penlong haga jing thau ba baro